Kaburam syautrai ba Daniel ngadap ka jing ben ka bakrau yang jing pan jing mut jong pi ka gospel ka jong Lukas kan long ka bakhalai ka baning kong hadu basan tu blain yang terkur ka jing jong pi mamala ka sini ai baru kan long da jing lam ka jong men sim khoi ba jing start ka jong u te ha ka por ngandam pule shu e ka benta ka nong ba dikhat hen roi ngan shu bata ye ka jing ja ka basisha ka bla tho da Lukas ha gospel ka jong Lukas bat ngan sebatai pat ke jingkai bing yo lemba kan ke jing thu khana kan ke jingja ka basisya ka bla tho ka barikot da Lukas ha gospel ka jong uhi ka bla khot da gospel ka jong Lukas kan ke jingja sepang kinong Galilea bakimat jaga jingsha penyap da Pilat kat baki dan kinyai ke jing kinyai jengki haublei habakimat lemba kan ke jingja ka so itrem hadu kata kabak siapa nyap dusman teladon kan tukan dengut ke bawan chau Jesus Christ ba kilai thu hau sepang ke jingja ba kumno Pilat upenyap gase upenyap dusman ye kine kinong Galilea kibadang kenya ye jing kenya jengki hau belai dia ba lo snyo ye ke jingja lo snyo thu balanyo ye kine kinong Galilea ba siapa penyap ba kide ki brio ki ba pop ba nama haki poi ba menshua ya ki breu ki bapop beringkong asal tem mau asal te ki da umau lah penrung haki apa om pas penyap ki da jing penyap ka shirke ka shirke de kumta uji su so thu bakine ki breu ki mut ban ong le se bakine ki nong Galilea ba sya penyap do Pilat ki de ki breu ki bapop shisha henry uji su boda keli ki kumne pimut bakine ki nong Galilea ki long kampok banyak long kilo Galilea baru lesing ngalawan ong ba hato kine ki briu basa apa nong po kilong kampop ban ki briu basa baru snong nong po kalau kata kaju ka rekom hendak uji suhi hadin ujuba uang kumne kemut ba timlong kampop hendak penbanu ong ya baru dan hangta landa pim kalabamot pi baro pinjat no kumju om nai kan ke jingja sepang kinong Galilea udah asyuk suka wepat ke nuksa belajar khamsat khamat wong kumne syushu ke jing keli wong ba lane kita ki khat prangut ha ki balahap ha ka ying pira ka bahasa rom ki la penyap no ru yaki himut ba kita ki long ki ba kampop ban ki bri baro ki ba syong sa Jerusalem Kemut bakine ki khapra ngot ki basyong hangta haying pira hasnong silam kebetulan ha Jerusalem habe kisamat lam ka jing penyap kumta ki penyap dusman hato kilong kampop ban ki bring wasa ha Jerusalem baratawai reu Jesu ong yang kamde ba kilong bapop ban no Henry lada ngapa pi wei po wei la kita ki bring hangta wei po wei la tim kelabamot makir ki sajat na Katakan jinjat to bam jikot hang ne king di man snyo tho ba Jesu Christ ui thu ye ka jing le jongki ba so thu ye jing mut jongki ba no ba yak ka jing yak badusman ka jing yak wasat kai udai ba khampap ba pop tang re hang ne Jesu Christ pantik kena ba baro ilong kumjo baro ki brio ilong kumjo kilong ki ba pop hi Wan baru dan kam ban kelabamut. Om tan kita ki brio ki balik bakla. Ki syak penyap nama ke jing lepop ke jongki kilong bapop. Rewat uta bang simlah syak penyap. Re udah le ke pop ulang bapop. Berkum tau dan kam ya ki wei pa wei ki brio ban kelabamut no. Ban ino no ke jinglong jongki ke bariem ke ki le ke bapop. Lagi syalan temau ne lagi syak penyap ne Heroi dan kam ki ban kelabamut no bat namar kapop kam dan kapop ka bahe kam dan kapop ka bakrau namar kapop bar kapop he namar kapop kade ka cingplat hukum bat baru ka cingplat hukum hi kade kapop namar ka bainong kapop hi kalong ka cingyak kum ta ka cingkai bang yo han kapop ka bamtai ngiwi poir kalong kumjo ba baru ngilong kumjo kam dan bawa bapop palat kam dan bahak palat bat baru ngilong bapop nama ngilahak adu kapop jong Adam
Bak ngi julek kapot mana kapot nama kata la ngim kelaba mut ngir ngin jat no om ka jingjat ka baki ki jat re ka jingjat ka bakam kraw ka jingjat ka babam cikot